Heroi trai. Ya ngu yu blay ha gane ka por jan mi tu ngane sni. Ka bengilio pene poilang kumne ki long pa jong ka balang ki long kme. Pengkat bat ni ki sakri ki jong trai. Bat ka long ying long sem jong i pastor balaya lambar okhot ni sengan sikadia. Di kema pilios ngyo balaya tu ni long kme ba long pa. Ba ngam chom poi perkhat su namar benadu benai akos mo last week akos chom kesnem ar pusan bangawan hang ni ngarung nang kong hang ni yob ni bam ni di bat ale songkai berkupa berkemi kilitu khana ya ki jingya lenti jong ke jingem ki jingker khu jong blai ki ba dap karhai di nga tip ngam tip balai ka wan ka musim jangan ong Beliau lah kerkui pi pila yok kan dia ying kasem ke bitanat pila depan kentang na em ya ka. Abang keli kita ke jeng keli tu kumba kalong hi em pat cuma depan kentang. Teng yok sngo beliau tu pa ke ying lalai steli mo ke ying pila ju cina. Mut lai sin tahang ni. Na way ne. Baru la jaka ti kita giba ladep ru klem pen kentang. Ti ngam tip ka jimblin seni ki parab ngai ha ding peso re sewai ngape kan ta chudep chna ka ying nang kong kin khot ye ki rong ba jong ka balang kin khot ki parab ngai kat ba ki ngola baro ka balang ru ban ge pelong jing duai kenang ban syong ta ka ying ngape ke ni keleng ki jaka ka long kum ta Tekawan musim jonga ban keli pi gitu jing keli. Ti ngam som perkat pat bapin kot yenga. Ngopen selur pi da kebong la bapin kot ngan wan. La long kum gaji te gaji kum. La dang long kum no ngadai ban wan. Tenrei ka kabu ka ba biang phala dang ong nam wan mar mdon nya kali. Tenrei ai ngu blai sakri jong trai sa setesa maupat kalau long ka bhang ala ken ngan le tu ngan le tu ngadang biang ban wan tengas ngau kuman ba pi pediang ya kene ka por ban pelong ya kene ka jingseng sengau ngu watang kendiat kum niru ban ya pelong ya ka por man sengi kum ne ka pelong ngi ban nom sengau that sengau luat wat la ka dum sibit ru Tengat ngau kuman cibone ban ngai ku ble ka pang ye pi ki prabang ai kene ka yeng te kum lai duai bat phil ai du ki jing kren ngau ngo ki plas ngau ngo bat gedan ga jingai utran kar khu kerpang ya kalong yeng long sam jong pi rengkat ba ki jing kwa ka download jong pi udebit ha ka sam jong u arphau ka nong ka khat ka basau ong on ai hame ya ki jing kwa ka download jong me bat un pendep ya ki jing perkhat jong me baro jong me ke mut jong pi ka kentin jong me ha ga dai meru Israel sin belong ki pailang jong me ka bemut ya ki pailang baro re ha ka ha ga ne ga pateng jongi ha ka cakap nang jong me nong bleun ai ka jing kwa ka download jong pi un pendep ka jing perkhat jong pi baro ka bemut ka no ka jing perkhat ka ba pi don utrai un pendep ya kata sin pila don ki perkat bleu ya lamba pin pendep ya kata di haga nega jan mit menta kaderu ka snem ka ba dang sedang ki sengi ki bengi dang sedang ban ya menta ka sengi ka balai sengi balai lada pi pule mene step ngatan suki tia nga pule ya kene ka dekot ayu bleu le ka sengi balai ti kawan ka musim jonga ban perkat ya kene ke bau bleu le ka singi ka balai to nga ngap ngan puli pi kitab Genesis ke lenong ka benengkong ka khot ka ba khat arabat ka ba khat lai
kadai ka sngi balai kum tati ka khendeu ka lapen mi spe bat ki joro ki lapen mi sembai hala ka jat bat ki dingso ki bapen sei so hala ka jat ki badon lau sembai hapo jongki te uble yo i bakala long ka babha te kabala te hakabala janmet kala long ka sngi bat ka step kala wan kala de ka sngi ka balai haka sngi ka balai ubleu la le ya ki ki ba krau haka porbu thau ka partei haka sngi ka balai ula depen biang ya ki baro kam tam ki ding so ki ding pai parhabo pen biang ya kita ki ding so so pen biang ya ki tang kapateng jong kito rei ula ongan bu haki ya ki sembai kabamut na ka wai ka pateng se wai pateng utal sembai jong ka to ding so unang se so unang mi du su lanu te kane ka long ka benta ka bau ble labu ha ka jing imbriu jong iru ba ka pateng ka dei ban yai bu nyai ngo u ble na mtai kmi bala kar pat pingin dwan mtai khon samla jong i ban ngi don ke jingat ek bapir perkhat utraun le la ka banta na ka banta jongki ba un penbit penbiang hi ya kata kalenti ya jongki ka bakin jam ha ka jing im jongki bakin poisa kita gelenti ki bau blei usem jing sngobha kum bau blei la le ya kata ha ka porbo sedang ya ka perthei ha ki to ki porbo sedang kum taru ublei unyai le kata wat hagi yeng ki sam jongi tingi angu ublei hagane ka por kane ka long ka por jong ka jing sngaungu ya ka e ka bau blei la kerku ya ka jing ti jong ka jing em jong phi kum ka yeng na kwa ban bu ya ka we ne get khot na ka city obstacle pol sigin nong kolosai lai lo nong ka khot ka ba khat chang tang silan ka ba om kum ni tu long pi ki bas ngaungu kataga de ga khobor tu long pi ki bas ngaungu klem da pule ya ki tu gi lan ke basaneng nga kwa ban sim tang ni lan tu long pi ki bas ngaungu ha kataka jing ngaungu yo blai ya ki ki ba u le ka jing em hang tangi dan kamban pen pau ya kataka jing ngaungu Pila kren ya ki benta jong jing sngaungu bat kmi bat pa ngela sngaw tho ya kata wala kim long janai kita ki jing kren ru mar phim de ki du kren phim de ki du yen ha yi mane ye ba phin kren slam gum ong ni ba ku paharu mla bere re kato te ban ba ki breu ki ba la mlin ha yi mane ban yeng ban kren sngaungu ki la jer hi la kato kan la kumno katto kan ne te habangi yo sngaw ye ke jingr khu jong blai ye phi nyemla ban buri ya ki jingr khu ba blai ule pan pau ha phi te hagane ga janmit nga kwa ban kren artli ki pon ka ban kong ka jingr khu ye ka met ka ba ar ka jingr khu ya ka mensrim kumbang i don hagane ga met dungi artli ka met jungi bat ka mensrim kum tar nga kwa ban kan mau ye ne benta khnget kane ga jing sngaw ngo jong phi to long phi ki ba sngaw ngo kane ga jing sngaw kane ga jing sngaw ngo jong phi hakliang ga met klembar tatin phila sngaw kala biang tolada kamda pura nomar ha ga jingem jong breu anam dan breu ubas ba em ka perthei uban ong ningala slei namdan akan mau ki snem man ki snem ngi jukli ki nongrep
ukbah bapet hapen torula bahado kata-kata re utrai lengka wong bah tetang bah tang duna kan kai gadau kepelong kumtai gibriu namar kajing sngau kwa lalot kajing sngau kwa pan yo sibun ten rei habau blei ulah kerku nimdei ban pen pau ya kita ki ba kiduna kelengka krisa habau blei ulah kerku ong bek ni ai ngo yo blei kan menta ka snem kadap jingerku tenga don ga jinget ha ga liang ka met jong pi ha ka liang jong pi kum ka yeng ki jingerku jong blei ha ga met jong breu ki don kam ki don sibon ki la da nyau ya ki tong inam nyau bon kli pi baduk pa bat pi bat ka kemir bo baduk pa abau bleu la pelong i pi ka yeng bleu la kerkui pi ki kun nang kong mo kroi ki kun jong pi bleu la kerku bat ngila duai nam ta inde ki kun jong pi ba ka jinger ku jong bleu kan long pat haki ter lada pa na ka liang ka rep ka riang na trapim do nasu pi biang ka rep ka riang to te kita ki baro hakamet ubleu la kerkui pi klem artatin ha download ng pi pilat ngo yo blei ula kerkui pi kumta ban yo kum kene ga yeng la da de bau blei kerku sitam la da dong la da long riuduk riu kurdu ban senatang kum kene ga yeng ru kapala biang kisat kapala biang kirong kirup kalalong ga yeng keitenap la pim pau re pila long hi kadak ki barispa te ngam tip kilang ka ki sa jum pi kan no gidon re ngapet ngasngap tu pila biang blei la kerkui pi ha ka liang kamet ai ngu yu blei na kamta kita ki te mentang kwa ben kan mau ya ka jing long mensim ha ka jing im bakan jam mensim pis ngau gumno pis ngau dap ne pis ngau duna ne kata de ke bangga kwa ban keli pi markmat hikum ni ada pis ngau duna ngin dia dua gen bakan dap tela da pis ong kala biang ro ta mut ngina dua be penang klan bat ka ia ke bekum ni ke jing keli ke don kam keli simet de ban jubab ya ke ying bro huwe ka kemi kan jubab hi la de ha ka jing de bat ka jing yo blei ke jing de ba ki sakri yo blei kum ka kemi pis ngau kum no hai ting duna tala kum no kini para bunget kin sakhi ila jing sengam i ban de sengam ta itai jing duna ba pis ngau thu apostol paul ong kum ni ha kata ka bangas ngau telot hang tang along baklan ki korin balai apostol paul ong kum ta ha kata ka bangas ngau telot hang tang along baklan ka jingmot jong breu jong boleh apostol paul ka bomot wai men sim ya kata ka kten ya kitu ki prabangai ki badan ha korin don ki baklan don ki batelot ha kata rukam te upen mi kata kentin wong ha kata ka bangas ngau telot hang tang along baklan kapen i ba ubreu bas ngau thu ya ka jing ngau telot de ya katakan unila sitam ban long klan ha kata ka ba pis ngau thu ko kolong kemi ba pidang don ga jing ngau runa ya la ban pendap ya ka ubleu ni rap na kamta jong pi ba kan da dapura hado ba pindas ngau ba ngamla berehe laj na kato hado kata sakriyo tra hado ba pindas ngau mla berehe kato kalabiang katuru tiena kaliang kupa tengah lay slok man kato bangawan
ban mentaro kendiat mi kentien ni na keleong kupa jilong mesim kupa pisngau kumno ini tengah store kam tam kata kecil telok nomor itu merong ini ya umam lah kencelan dengan ladu jang samlahai nak kuat meli kita kaya yang berketang teh hadu kan tang apa lah meli kemah tu kuat dengan lah pembaptis hadu sipuar ngeli telak long telak biang pai dim biang teh telak bon kecing lek bebuncak hadu kuat teh tai ta keblai sibun ba pi long ba silur ban plai telot ban plai juduna ngin duai nam ta jompi menta kesngi pen kentang gayeng te kan gayeng kan sngau thu se kas kam sngau thu e kan gayeng rei upetang ublei bang ai ngo im nakam ta gayeng rei blei pet ya ka download jompi bat ka ba ka download jompi ka ang not ka sliang ya kata ngin duai nam ta jompi ngikwa kumba pi pen biang ya kan ga met jong pi ka bam ka di ha pi tngan pi bam la de pi pang pi le sumar ka bala ba ya pi wan da wai wat de sin ya kan ga met persang sedang no ya ka men sim ro pilas ngau thu ba ka men sim ka swai ha du kata kata top sano ya ka besa ya ka men sim jong pi kerta jompi mentang terai la siteng kerta. Yo pi la tam ye kesan pau ta. La tam ye kesan pau. Kide kit snem ke bingin perkat ela ka dong ka cingim nang ni sekmat ayu kumno ngalong. Baro obreu bawan cing ne pertai enang klem nin hari ni seng dap snem hantai. Ngong mano nang ni kiba kebala he du kerta wen gerang baun pra pu arsnem ngala terwa po ko belang mano benang tam ya ini pra pu ar mdan su ila yo kerta jong ka jingai ai mangala jan ya rempa ba di ngah nye pusau mentau benai ngedap nye pusau tingila yo kerta ka jingai ai bat ke ke mengidon kam ke pengidon kam ban pek ke ba don kam ya kan ne ka mensim mentang la de be kren de met ka labiang pm tangkum ner ka labiang bam ya kan ne ka bau bleu la kerku pi labiang hon ya ki kon ki bau bleu la ai pi kwa ki tang kin ya ka buram henry ka mensim pat yo ka rai kho de yo ka ka rai kho yo ka la swai la jam dikut lada ka jia baka la swai ka la jan dikut perkat ya ka mensim se kan le sanongan pelut de ka bam jukut anda pi tia pi syam dai kumton perkat lada jia banga khlak se ngan poi nang mensimit don werang ba phone nga wang kopustor kata ka jim bom jukut ka don sisan kedan sisan am kata ka jim bom jukut utaru man suapo dang kena samla ule jing sang ba ta mangas ngotu ule jing sang klem ngotu ukli nga kata ka jing kli uta prapusan snemuladon prapusan snemuladon ongas ngotu nga ka jing dungala prapusan snem muslim su bangan sah gane putei ki perlok dunga baro kilaklan no rengam ta prapusan snem udang kot udang kia ngong yi umun semu blai Ukraine nga ngatip ba phim jile jing seng ngatip ba phim ki ong ba phim long banget Kristan rei ngadwai pi man ka por ngadwai sin mangladwai ki bhaying syariwal jantia kan mau yo to orang ba tingong ngam tip balai ublei bu musim dengan ban kan mau ye pi tingong ka jing phun je pi ngam ta kamiru
pi perkat balai pi phone nga dia mun sim jong blai nga ong yu ka jing em bom jukut kedan ong pim tip sekiri hundai jungi ki dang long kasir ki ong kedon kadijak bat kedon ka bedang namar kata nga ong ya i pi piladen perkat no wat but tensu to sa ong ni sung tenat ya ta jing betai jong pi peleng kedon sisa ka jing em bom jukut ngala betai kan la ka diai ya ngala bu jengmut ban salek ya kendo i nang ban pendep ya kata kabai perkat ya ka jing em bom jukut we na ki breu ha ka bible de breu ber spa lecture jisu kliu jisu ang ngan le ayu ban yo ka jing bom jukut wala dap la biang ha ka met aki balo re don ka jing singau duna u jisu ang yu sakawe medang duna kom taro iba kong pa jong gayeng bleu la kar khu ye pi ha ka leng met ke baro to perkat ya ka mensim to perkat ya ka mensim noi tol pa hagai wong to perkat ya la ka jing em pen bet la ke lenti ke ni da ka jing it kum ki long pa jong ga balang ki long pa kum ki pa ton ngi kwa ye pi kum pa blei pimla deban la nagam tau blei ladakat ni pilai estaman pelong yang kesem kan ni nakam tau blei pimla IT how blei hakan ga sngi bangi yo pen kentang ya ga ga ying ga sngo bakan long kapor haga ba pin pen kentang la ga jong ga jing em haga ga por menta bat ka don ga jing ya dei ga ba kraw bat ka kentin pen kentang how blei na do ka por ki khon Israel ula hikai ki bakin pen kentang ya lade hau nang ba ka jing sakri jong u ka jing sakri jong ki u kan long ka ba pedem hona kmat jong blai penda pule ya ki kitab barim pin yo i u blai wat ya ki jan kup jong ki khon jong ki noi thol paru ong pen kup ya ka jan kup ba kodor ke ga ta ka jan kup ba kodor ka jan kup ba kodor jong u briu kalong nin kup kan ya ka doru ta bala wan long briu sing ne pate jisu bat ya ka ta ka ji hikai ga bola hikai ni ya le ban phong ya ka ban kup ya ka bat da ka ta ka dur ka bingi kup ka pate kan yo i ni bingi long sa ki khon ki jong ble ni da ker pat da ka jinge je phi komuk pa jong ka yeng kata ga ba phit ngau thu ba phidang duna to pendap ya kata da ka jing is nei jong ble kom ta ka jinger khu na gam ta ka jing em jong phi hi chimat ble la kar khu i phi ki jong ka met par khat ya ka mun siem thia kaladem pusan modur halaga mun siem u jisu ang sa gospel u Matthias lada pio ya ka perthei baro pidu no ya ka mun siem pim mentoi ro am kum tarungi ong ye pi haga ne ga por daga jingi sedang no ya ka jing em ga thmai haga jing em jong pi IT thmai ho trai pen kentang thmai ho trai blei la kar khui pi ki jing pangge system ga ba pi jumat ju sem mentang yo i pi ko pi kia la da don ge no ge jing pang system utran pen kia janai pi anda pa pi le ban chakri o ka yeng ga jong blei ga de ga yeng ka bangin ye thu ge jing pang system ga bangin don le pi pule ke kitab beneng kong gisim pralanong kitu kit khotter ki thu ba haka ying ga jong trai ubleus ngap ye ke jing duai ha bagi pan no anda ba phile che jing seng ba phi ngeu don ge jing stam jing pang yeng pedang ki prab ge nong duai na gam ta jonga ngam ngau khlan ngadon ge jing stam ki prab ge kin duai pi da ka balang pin ka pin khia ba kata dei ga banga kwa me tentu pi ai ba ga ge jing ngau ya ga ge jing ko ble ha ge jing jong pi ya ka met wala gar khu ya ka man semro
ukwa ban karku uble kwa baka kan yo jing karku tangane ga met ka do re ukwa ban karku ga sem jong iru bang long ki jong u ha ki por baro te swab ngan syong ngakwa hagane ga por menta ba mapi kum gi tra jong ka ying haba pi pen kan tang ga ne ga ying ngakwa ba pin yeng hagane ga por bangin duai pen kan tang ya piru kum ju ha ga por mo pastor yang ki kun kat badan lang ni por yang kam sining yo i ki kmat yang pi wan yang han tung in duai pi inoi belang skatri di samlang do idei ne apa pi mo ta kril rui ta ta ngin duai kerpang na kam ta ne yeng jong pi sakri jong trai pastor badan lang ha ne por bat ngam bat kini ki sakri ki jong trai ngin duai lang kerpang ya kene ke yeng jong pi ban pen kentang ka ho trai bat ngin duai na kam ta jong piru bat kmi bat kpa bat ki khon kum jo to blain bo ka download jong pi ya ke jong long ma bha jong long ba tips ngi amen ban perkhat ya gal ti ke jong trai ko ngo ye me pa anda bala de ka por bo blain ya lam ye pi ba pin yo i ba pin yo sneu i ka sur ban poi sha ka jing itu itau samla kum bang la duai nang kong ya tu e me pa wat ju tu khna breu seno klem pa tu e me pa kata ga de lenti ka badan brom ha long khalong man sen badan bakli ya tu e me pa me don ba ong kum ta pis ngau kum no onda ba pila yo ke jubab ni me pa ba ka long lenti ka badai diang hon ya kata da ka jingkmen bat kata ka de ka lenti ka ba bhae